Shubor nakashlem jong unong san Hima. Ka Northeast Cloud Production ringkat kecehtai lang bat kecwas imli film production. Kan sepen ipat ba ano ya ka Phlim wat daw ka banlong haka arpo nyu terik menta ubnai rempang Hajar arpo hendriu ha biju cinema Shillong ka balaak da usam bat rimika dekhar haka ba anpen I hadu hendriu sian haka shisni. Kumta ya ka way ka music video ka ba ai kerteng Jingpyrkhat nakani ka Phlim wat daw ka balarwai da uram suchang bat iban pentengan kurba an sepelat pat ba haka nyu terik menta ubnai rempang Hajar arpo hendriu haka por san beje janmiet Hachwas Imle Production YouTube channel. Ka Northeast Cloud Production ke pentip shapi ki pat ba bagino ki bakloi ban comment andala pelat ya ke music video Jingpyrkhat an ai Hajar tingka ki baningko uba comment ba an ai Hajar tingka bat balai an ai sanspa tingka ringkat ki trophy kat ba ki ba comment ba saw hado saw phongut an ai free ticket ban page ya ke Phlim wat daw habiju cinema Shillong kata tang haka arpo neutrik rempang kabade ke sengi sedang. Shu an ai kusnam kerpang yaki ba Shad reels yaki jingrwai Jingpyrkhat ha Instagram hakba kiba bun view an ai Hajar tingka kiba ningkong kiba an ai Hajar tingka bat balai an ai sanspa tingka ringkat ki trophy bat an ai free ticket hadu saw phongun. Yakini ki kusnam an sasam haka arpo neutrik rempang Hajar arpo hendriu haka sengi sedang pen I yaki Phlim wat daw habiju cinema. Haka arpo hanyu tarik rempang Hajar arpo hendriu haka por kharwi bijimin stem kino ki bawan thiet tiket ningkong habiju cinema an ai kusnam Hajar tingka ki bawan ba an ai sanspa tingka bat balai an ai lai spa tingka bat an ai kenthei bat shinrang la ka jong ya ka Phlim wat daw la direct da uba section simle lapen mi da ka kong edan ten tathiang bat la ringdur da uba amos shooting ngam Jingpyrkhat ngam jumadur hakmat trong apende ubril bashlur Kublai phi barwa te ka kateng janga ka deglari kinti lengdo kumba phijia tab yanga kumi ajing kaman te hangni ngadan manta bangan pentep sepi kumba ki pai ba kila trang bani I piang yu sam hasan ma menta ka jing trang jing ki pai ba barwa kala urlang ba ka Northeast Cloud Production ringkat ba ka jing ya trailang ba ka shwa simle film production Baya ka Phlim wat daw in sapen ipat ba no haka at punyo tarek mentau benai ba Hajar at punrio kata ka balaak de iba sam bat ringkat ru irimika dakhar yakani ka Phlim wat daw in pen I hendriu tali kishu haka shisni bat yakini ki hendriu tali kishu in pen I ka ba khatwei beje men stam shi beje men singi lai beje men singi san beje janmiet nyo beje men miet bat khandai beje men miet Bak kabas ngotenat kalong ba ya ka jengrwa Jingpyrkhat na ka Phlim wat daw ka balaak de I sam bat ringkat ru irimika ba bala rwai di ram suchang en pelat pat ba ha ka nyo tarek menta ubanai ba kata kan long ha ka YouTube channel jeng shwa simle production ha ka por san beji ba kumta ngiwan ban petep sapi ki pat ba kino ki bakloi ban comment ya kani ka music video Jingpyrkhat yu baningkong ngen ai Hajar tingka yu ba ngen ai Hajar yu balai ngen ai sanspa bat ye ki ba comment ba saw hadu saw phonget pat ngen ai free ticket shu ngawan ban pentep shapi ba ngen ai kusnam kerpang ye ki ba Shad reels hapo Instagram ya ka music video Jingpyrkhat bat ye ki ba bun views baningkong ngen ai Hajar ki ba ngen ai Hajar bat ki balai ngen ai sanspa ki ba saw hadu saw phong ngen ai free ticket ban pet ya ka Phlim wat daw ye ki kusnam in sasam ha ka at punyau tarek kata ka de kesngis dang ban pen iya ka Phlim wat daw bat la da jaya kino ki bam teriak ban wanshim ya kate ka price ha kate kesngi ngin sa ai no shawai ba kumju rong akwa ban petep shapi ba shita yo shoban pelat ya ka Phlim en pelat ya ka we ka music video wat kran kai ka bala rwai di alman desiar bat iban pentengan korba ka bala ringder hamu pon bat saksa ka jing pentep ka bas ngotenat kalong ba ha kate ka at punyau tarek kata ka de ha ka shu ka ba khatwei bejia ki bathiet tikat baningkong en ai Hajar tingka ki bathiet ba en ai sanspa ba ki bathiet balai en ai lai spa ba ya kata en ai kenthei la ka jong bat shanrang la ka jong ya ka Phlim wat daw la direct da iba section simle bala pen mi da ikong eden ren tathiang bala ringder da iba ama shooting te kumta pat ba ngin sai kendu bat phi ha ka nyau tarek ba kata ki ba comment ningkong en ai Hajar tingka bat ki ba Shad reels ngen ai Hajar tingka yaki price sen sasam mentau benai katakan de arpunyo tarek habiju sanma kublai shiboy